KCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Presiden belasong thajno jong ka Khasi Students Union samla lam box darwel marngar ulakit bakit riang ya kinoi lam bathamai hapo ka jingelam jong samla Raymond kumu presiden ba kinla ban pentulun bahaya ki kam jong ka KSU ban yakun ya ki babun telijimat ki jura jong ka jai benrio ulaong bakum kinoi lam kan dan ka jing kan tho na syakadiang na syakamon rai kim dei ban sangap ya ki nyang kong weng ki bapa na syadien syakmat bat ki dei ban yat bet syakmat ya ka kam ulakran ru na ka banta ki dekhot ki bom shim la job ha ka election bat ulaong kajing kon nang ta ka pos kam de ka jing tunjuk bor andai ka de jing penyai be ya nanti ya ka riti tri kam jo kaseng apo ka ki siu lo ong ba baro ki long spara ha ka we ka kan hon bat laju hi kairu pakin ya ye teli ka we ha ka banang kong ngau ya pan pau ka jing sungu bar ai khulei kerpang ya ka election committee jo kaseng hapo jing lam jong ba dani ba sa bat ki khot jo election committee lendam dei ka jing trai sitom met la ba sngi ngatrai kenam la pan urlong penyai bet ya reti yang jihit nongkit kam kamam takasngi asngoru ya ban pau ka jing sungu bat khublai kerpang ya kawai pakawai ka snat trikam na keleng jong ka beri trep ban nasbar langba ka jing mi shethem ka jong pi kapan i bat ka yai pan kan mau ba ka klama jong ki siu kan yai kawe cerita hakene sni jo berthai pan penti kena bakin away ken songsier bakin myo banyak light load apo kari kebiet ka jongi nganam kwa ban kren sibun rai tang jing sngongu je baro kit hot bat kham tam sikin tien nam ta kini ki samla be sembenta kan election jong ka ki isu ngakan mau yala di manswa haw arjar pra por ba yakun apo election juga CEC ngayakun persya di ba syarai karena kat bang ya election ngasu sukupo yang ba don bok ngan rem pabum kwa bangan job baleran ban yang rasan ban pha kren re ke ek bang akwa ban dong pi kum ki samla kanim takam ta ka singi je connection kam dik jing tenju bor kadai tangsi benta pengi penyat baik penjai renti bat pentulun je sentem terekam jo ki isu hanre si parangi long kum kawai ka tim bat kum kawai kan hon bat kata kalong ka slam jo ki isu ka hikai ya jingi ye pasilong teli namah baga kia ka shan kawan kanunu jing tenju je kari bacai penrio ki bantarha ki dei ki khot bakin lam ki siu paper nang ni sakmat kom ki lam pham bathamai kham tam ngai tak jingkit bok kerwiang ngai skam ni sakmat pen sayi i sibon ye jingi ye tenju ipi hari kan mau tang ka wei ki ka juk bamanta kalong wat sngap ya kinyang kong wieng na sedien na sakmat ndai ka thong ko jong pi kalong pentulun bat yai hem kam sim ban syakriok ya keri ba kejat peru koi kidang don kinong hikai ki bapun dang ini ki sngi ki ong spang kata jing pha ki ban le tho ta census ringa skwa ba kan tho kum ni nginang khmi lenti ba kinong hikai kan rung kamra kelas ka sarkar pha rung jing beru pan kata kan ka jing keri ngiyo ka sarkar ka ba kumlo ka KSU ngadong kwa pan puturai handai si parangi long ni khmi den tibi ki samla ba jala mentaro ngaskur pat ya kawai pa kawai ka snat dirkam ya wai pa wai du khot jo ki isu haklang jo bin tram shane atali ye jinglam jung ba ramon samla pan kemen samla roben bat pro ki si ke pentulun sentem dirkam kum kawai ken hun bat kata kalong kakti gamon kakti kadiang jong wai pa snat jong wai du khot nak man ka snat dirkam kandai ka bor bat iktir bat kata kalong warla ye dawa ti an ba per ka sarkar kadang snap man hadu tabla terkam mrai ngajong berbor ki khot jong ki isu ke long ka an ban pentikna bagari ba ka jat menreu kan jeng rasong bat mender kan miyolan ban song buhai snong apo gari ke bi jengi ngakit bok kerwiang ya baro ki khot ya pranane nget ba ki lam ba thamai sasim ye ki nu kimat ke sia theri tai po sti re tanggawe nge ya ban kalong ai jinglong kawai ka jingateli bat jingesnia ngi dem tang chisien asla perthai ngin taipat je kari bi jingi haka changsangan ka song hok ka sonong rem kermen bau blai dong ai put ai bor jikin wilam je ka seng bro kawai wat preng kini jing tenju ba per ngi em hakum kini ngi kum ka jaj ban re hon rai bagi samla jong ki siu ki dang hem kam sim
Landu kejat beriu kenam syak job tama hakin away. March perang! March perang! March perang! Islam! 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 Kulai subun siajar ngu yang rasong kari bat kejat beriu away. Kulai subun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.